Cái National People Youth Front NPYF hanya kasi khalasarik na ilar ka apalong ya kajing rakhi ya ka International Youth Front hakaba kila ai kaji kai kisamla kabaidai bar kajing jale kajing kita jong drug haka ni kajila kajongi haka jengkran bakila pathai kubor ka kong Jasmine Ningdok laong ba kajing jor hakini kisngi bi kun samla kilangop haki drug kalai shirkai badai kajing bam penyngor pha hakisnam kibladap kan salong kumni ka Jasmine Ningdok ka badai ru ka doktor baju ajing kai na kapor kalong bateng teng kibriu la radan upadi drug haying asam kim tar chu ka mensim chi ye rei kala benrab baki dei ban ai kajing kai yaki khanang bakin amlien chu haki jingdien kibasnio jingjale drugs play ma ba pila apply por kerbang na mental ni ki youth I ba niki no cloud ni shim ya kane kamat kamat ha kaba ni don ya ka jingso khia mensim ba ni don ya taka mensim kaba ni no senyang shaka state kejongi kumno bangin la ban rating khong ya kane ka menes ya kane ka jing kaba ki khon samla jungi ki mat hapo ka state ka bai kujongi hot labun ki governments ki lalet ki lawan deng sogan bok bangiru kum ka NPYF nakapor sa kapor ni jukran but honorable chief minister ya ka menace jong drugs but ni sopan ai kajing yaro kajing kublai kerpang yo chief minister but ni yo ihi ba menta kajing crackdown yo drugs nilai yo iba kalau nang ya chakmat bat nganget ba lada don hi ka political will kemud ngila ba ban khang ya kane ka menes nadu na po ka bangiong nadu na po ka nadu thien nadu nung root lada ngila ban khang ya kane nadu root kemud ka future jongki khun samla jongi kedam don ke ikidau ki ba ki khon sama jungi ki ngat akum kine ki addiction bo pher ka baningkong mi sothu ba ha ka state ke jongi ka unemployment ke jurba hawat nyimla ban kunot ay ka sarkar ki kam sarkar ka lapoi kata ka baki ong ka phareng kata ka saturation level ni ka state ke bi jongi ke jing kuntu ke jonga ya pi wei kum ki nong ki kam jo ke NPYF ba pinyara ai ni khubwa sa ki constituency ba pher ba ki khun samla kim dei ban depend tang hapo ka kam sarkar sisien ba ki khun samla ki ladon ni ka mindset ba ki depend tang ya kam sarkar kemud ka state jongi kanumla ban progress ki khun samla jongi ki ladei ban transform ya ladei ki ladei ban pentebet ya ladei ha ki bentar ki paper kumnongin ong baga jela jungi ka kuduk kam pet yu dukhar buana sobat tak no ka kam badai baka bun ka kam apa ka jela jungi nyo I yaki dukhar paper kiwan naki jela paper kiwan chine sopo state jungi hatu maki ki ong se baka kuduk kam kadai kalat kalenti ka ba kum ki khon samla ngidi ban improvise sila dia ban ngidi ban sobu ba ladak ki samla hi kelas dang ban shim ki kam ngaso ban ai kublai labun ki samla mentang kelas dang yo I ki restaurants paper ni ai kelas dang pli ki ne ki juicy hut ki balong portable pat hai motorbike pat ha ki kat ki paper but ngaso ban pentip shapi ba nakaliang jong chief minister u don ya kathong hakaba nge yo ban ya shom tu si ya bai rung I Professor Malcolm Tariang hang me bo ka parti ki jongi ngila ayo mane discuss ba kumno bangin la ban create ya kata ka jingyo kam yaki khun samla kham ta makini ki tourist spot bangin la bangin yarap nakalian jo ka government yakine ki cards ki ba pher ban ai ki subsidy POE ki tu ka program Yes Meghalaya ka ba la launch chief minister la bun ki clubs ki bla thao ki bla dep register la dia but mentas ni nilai iru ba kila don kat tu kat neki clubs ki belayo ya ka sanction nata ke ba kinyo ya ka pisah ka burom ya kan sini ka national international youth day namata ki samna tika jing kren ka ba ki ai mata ka sini galong ha ka theme hi intergenerational solidarity creating a world for all ages kati kamot ba ni mata ka sini bangi kren misnga yagini samla jongi baki
batai siapang kata kajing syam yang kita kajing di drugs. Kamdai ke batamai bagi keren siapang ini kajing di drugs. Ini kajing di drugs kalau don haki generations ki bala det rot tambah le si nyim penpai pang ya kan ni problem mensyua bakanang kenrai bakanang he kata kecing di drug sakit kena cuma kumbai yong iba Andreas kublai shisha ba Andreas iba albor kamdai ka basuk ban keren kam tamle iba albor ba in ya tho ya kajing syam ka jong i kumno iya demba kata kajing di drugs nganganong yu pigaway ladangia syong mentakasni bangin burom ya kani bat bangin rekhi ya kani kasni bangin I special focus ya kani ka drug addiction kadai ka problem ka bala he pala ladang ngim le ai ngin sa ngop ha kani ka jing di drugs bat kansa pulom ha ka kam ka jam jumiru Tikum ki long kami naka women's wing ngasutenat ba fikot ba kit mutakasi ngaru ngadai clinical psychologist atusan snem ngelatrai hakane sim ya ki brio kumno bakin mi lagi ni gijing sniu ngangatong ipi tangawai kane mental health jomi ne kata ka jingkot jingkot jing perkan ngila neglect mata ngangalap ba mentah ini ki youth jongi first time shisha bang yos ngom kan no political party bagi youth kinai chiki school ban keren syapang kani ka problem but ni day ban yo I ya kani baka day shisha kajingle ka bahe baka bakrao ba namata jongki bakin le chiki school ka por jongki ki pelot ban ne chiki school bakin yo ai jeng kita bi kitna dengan dia tu IP, aku sans nem menshua nga join bat I doctors I. Hapo samkier, ngadang hena, nakata kapor ngadang wan aku arsnem. Ngalej hangta bat ngayo I kita dibayar di drugs. Ani kecintiang ban yo I ya kibrio habagi di drugs. Bat habaki ya demba katuka detox bagi ong kamdai ka baitenat. Nomor kumbai ong ia arbor kakta ya ka jingbut jing perkhat jong kibrio bon naki kiblapan mensaw ya ladi nomor kitip show ile ayu bon naki kilapan mensaw ya kiwai ru bakitip bakamet jong ki kadon harata ka craving bagi ong bat baki ya demba kata ka jingpang kamet kaphat jong ki kata ka cold turkeys bagi ong makim tip show ki di ayu bun sin ngilap bagi kena let's say ki laban no de gino ki kenja petrol ne gino ki asedu tang namar bagi mio ai kani te kam dei ka problem ka barit ka bangin show mudur ba kan ya no ba kena udah ubah takanya ka kena berakai na takadau di That I would like to thank the youth, especially with Alam Jumba Andreas. See, this is the need of the hour right now. Even though I've been working in this field for more than 10 years, we used to say that, we need more people to be involved, especially with drug addiction. And we've even tried to engage the churches like they did in other states. But we see, even though they really respond, but then we don't see that continuous thing. But what you all did, it's commendable. This is what, in fact, if at all, we have to take up. This is a time bomb, we used to say. No, it's a time bomb, not only for drug addiction, because drug addiction along comes hepatitis C, comes HIV. And I'm sure all of us know here that we lead the sexually transmitted infection. Our state leads, and we, in fact, there's nothing to be proud about. In fact, we should be ashamed. It's because of that, and then mainly because of drug abuse and adolescents. Where substance can penetrate. We were from St. Edmunds and all of these things were happening at Katoga Port. Yes. So after my 10th through, I used to be very much engaged in sports, and I'm happy to see one of my manager here,
cricket team manager mayit ni dan lang ni. So we but then initially unjuk mudur hi ban poi di mo unjuk poi mudur hi ban poi ban poi di kita ki hindi poi hoi kana judi ganja stang ka biar nadan. But then hapor bangali ban pulis bar we nga long kum masih like set yo lan and then ngaju long involve lu bang jutem te kata ka jing item jonga ngai sundu don itai porlok itai porlok jonga igon nilang porlok utau porlok jong I uban ra you brown sugar after the gig ni shongkai ini porlok jonga bo dalam you ikan di ndre mga I just want to experiment. I thought there's no harm in just trying. So I tried brown sugar. The first time I tried, I'll tell you, it was not a good experience at all. I was like really bad. It was really bad because kami lot kay kapapam, kami lot badi ko, stang tangrang di unso kadang di unso kadang mi. And I walked from Salt Lake City to McGill House. Upon McGill House, kadang ako Russell Street. Walked all the way without feeling tired.